Kaba nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei sa shisien ha kane ka sngi kaba mynta kaba ngi ïoh ïa ka ban ïa phai biang sa shisien sha kane ka ktien jong U Blei. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para kiba ïeit ban sngap, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba khamtam ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingplie ka jong u ïa kane ka lad sa shisien ban ïoh ban sngap ïa kane ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi, un ai bor ïa phi kum kiba ïeit ki jong u, ban ïeng skhem, ban ïa shakri, ban man thait ha ka jingim, ha ka jingïadei ka jong phi bad U Khrist Jisu. Ha kane ka sngi kaba mynta, ka bynta pdeng kaba nga kwah ban ïa pynleit jingmut ka dei na ka Gospel jong u Ïoannis, na ka lynnong kaba 11, ka dkhot na kaba nyngkong ter ter jong kane ka lynnong kaba 11, ka kren ba ïathuh ïa nga bad ïa phi shaphang kawei ka jingïathuhkhana kaba dei shaphang ka jingïam noh ka jong Lasarus. Ka Baibl katkum ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, la don te uwei uba la pang, Lasarus na Bethania, na ka shnong jong ka Mary bad ka Martha ka para jong ka. Ka la long te kata ka Mary kaba la pynshlei ïa U Trai da ki jingshlei, bad kaba la ñiad ïa ki kjat jong u da u ñiuhkhlieh jong ka, kaba u para jong ka u Lasarus u la pang. Namar kata kita ki para kynthei ki la ïaphah ha u, ki ong, Ko Trai, ha khmih, uta uba me ïeit u pang. Haba U Jisu te u la ïasngew, u la ong, kane ka jingpang kam long sha ka ban ïap. Kane ka jingpang kam long sha ka ban ïap. Hynrei na ka bynta ka burom U Blei, bad ba yn pynburom ïa U Khun U Blei da ka. Te U Jisu u la ïeit ïa kata ka Martha bad ïa kata ka para jong ka bad ïa uta u Lasarus. Namar kata mynba u la ïasngew ba u pang, u la nang sah sa ar sngi ha kata ka jaka ha kaba u la don. Bad nga kwah shuh shuh ba phin phai ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa nga bad ïa phi shaphang kumno U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei, Nongpynim jong ka bneng bad ka khyndew, u la pynmihpat, u la pynmihpat ïa u Lasarus sa shisien na ka jingïap. Bad ka phang pdeng jong ka jingpynleit jingmut kan dei na ka jingïap sha ka jingim. Na ka jingïap sha ka jingim. Haba ngi phai ban pule ïa ka jingthoh jong u Paul sha ki nong Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 26, u Paul u ong, ka nongshun kaba khatduh kaba yn sa pynduh ka dei ka jingïap. Ka nongshun kaba khatduh kaba yn sa pynduh ka dei ka jingïap. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi kum kiba ïeit ki jong U Blei, kiba shahshkor ïa kane ka ktien, ïa kane ka jingthoh bakhuid ka ktien jong U Blei, ba uwei pa uwei u briew ba im ha sla pyrthei ha kawei ka sngi u hap ban ïap. Uwei pa uwei ba im ha sla pyrthei u hap ban ïap. Bad ka jingïap, haba ngi phai shaphang jong kane ka jingïap, ka jingïap ka dei shisha kawei na pdeng kata ka subject lane kawei na pdeng ki jingjia kiba kthang ha ha ka jingim jong kawei pa kawei ka longïing lane ha ka jingim jong uwei pa uwei u briew uba don hangne ha sla pyrthei. Phi lah ban don ka nam, phi lah ban don ka spah, phi lah ban don ka burom, phi lah ban don kata ka jingdon jingim ka jong phi, ki degree kiba pher bapher. Hynrei haba ka jingïap ka wan ban lap ïa phi, haba ka jingïap ka wan ban lap ïa phi, kita baroh kin kut noh ryngkat lem bad ka. Haba ngi phai shaphang jong ka jingïap, ngi sngewthuh don kiba ïap namar ka jingpang kaba ki mad ha ka jingim ka jong ki. Don kiba ïap lehse namar kata ka jingaccident ha ka lynti kaba ki ïaid. Don kiba ïap namar ba ki ïoh ïa u khñiang jingpang u Covid-19. Don ruh kiba ïap khlem kano kano ka daw kaba ki ïap noh. Ha ka por kaba baroh kim shym la poi pyrkhat, ha ka por ba baroh ki dang pyrkhat ba ngi dang lah shisha ban ïakynduh bad ki, ha ka por ba ngi dang ïa biang bha ka rta, ha ka por ba dang biang bha kata ka long rynïeng ka man rynïeng, ha kum kata ka por une u briew, une u briew ki khlad noh, ki ïap noh nangne na sla pyrthei. Ka jingïap ka dei kaba kthang shisha haba ka wan jia ha ka jingim ka jong ngi. Bad kawei pa kawei ka longïing, kawei pa kawei ka longïing, la ki dei kiba long Khristan lane ki bym long Khristan, ki mad ïa ka jingkthang, ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingduh noh, ïa ka jingpang mynsiem, ïa ka jingpait duh lyngba ka jingwanlap jong ka jingïap ha ka jingim jong ka ïing ka sem ka jong ki lane jong kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. Ka jingïap ka dei kawei na pdeng ka jingïap kaba la pynduh noh shisha ïa ka jingim ka jong nga, kaba nga la sngewthuh haba nga la mad ban ïohi ïa kane ha ka jingjia ha ka ïing ka sem ka jong nga, ka dei ka jingïap noh ka jong u pa jong nga, ka jingïap noh ka jong u pa jong nga. Ha ka por kaba ka ïing ka sem ka dang donkam eh ïa i, ha ka por kaba ngi dang donkam eh ïa i kum ki khun ki kti, ha ka por khlad noh nangne na sla pyrthei. La pynïakhlad noh ïa ka mynsiem bad ïa ka met ka jong ngi. Ba ïa la leit noh. Hooid ka dei kaba kthang shisha ba pyrkhat ïa kane. Hooid ka dei shisha kata ka jingduh kaba khraw ba pyrkhat ïa kane ka jingim ban duh noh ïa uta uba ngi donkam eh ïa ka jingkyrshan na ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei kane kawei haba nga phai sha ka ktien ka jong U Blei nga tip ba i pa i la ïehnoh ïa kane ka pyrthei shong basa, ba i la leit ban shong ha ka ïing shong miet kaba U Blei u la pynkhreh ïa ka jingim jong i. Katba nga dang puson ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba nga dang pyrkhat ïa kane ka bynta ban ïasam na ka bynta jong iwei pa iwei lang na kane ka jingthoh ka jong ka. Ba nga pule ban sngewthuh ban shemphang ka jingkylli ka mih ïa nga ka long, balei ki briew ki hap ban ïap? Balei ki briew ki hap ban ïap nangne na sla pyrthei? Ba la kylli kiba bun ïa kane kajuh ka jingkylli. La jubab ïa kiba bun tylli ki jubab kiba ngi lah ban ïohsngew. Ba kawei na ki jubab kiba ngim lah ban kiar, kaba ngi ïohsngew kylleng sawdong, lei kiba long Khristan ne kiba ym long Khristan, kaba ki ong ka dei ka jingïap ka wan ka daw dei namar ba U Blei Nongbuh Nongthaw, lei U Trai u la ibit ïa ngi ba ngin leit noh nangne na sla pyrthei. Lei U Trai u la ibit ïa une u briew ban ïap noh nangne na sla pyrthei. Kata ka dei ka jingong kaba ngi ïohsngew kylleng sawdong. Ba khamtam ha ki ïing ïap briew jong ki Khristan. Haba ïap kiba ngeit ha U Khrist Jisu, ba ïap kita kiba la ngeit ha U Jisu Khrist, ba ngi leit sha ki ïing jong kane ka jingsngewsih, ha ka jingleit ban tep don burom ïa ka met kaba ïap jong u, jong kiba ïeit ïa U Jisu Khrist ba la khlad noh nangne na sla pyrthei. Haba ngi leit sha ki ïing ki jong ki, la u dei uba long Khristan, ba ïaid skhem ha ka jingngeit, lane u dei ruh kumjuh uta uba don ïa ka kyrteng kum Khristan, hynrei u bym shym la ïaid ha ka jingngeit ka jong u. Kaei kaba ngi ïohsngew na ki nongïalam? Haba ki ïeng ha khmat jong ki pulpit lane ki ïeng ha khmat jong paidbah ban ïathuh, ki ong ba ka dei kata kaba U Blei u la buh beit. Ka dei ka mon ka jong U Blei, phim lah ban leh ei ei. Ngim lah ban leh ei namar ka dei ka mon ka jong U Blei ba une u briew hap ban ïap ha kane ka sngi. Ka dei ka mon ka jong U Blei ba ine i kong ne u bah kin ïap noh ha kane ka por kaba mynta. Ka jingkylli ka jong nga ka long, hato ka dei shisha seh ka mon ka jong U Blei ba u briew un ïap? Hato ka dei shisha mo kata ka mon ka jong U Blei ba u briew un ïap? Hato U Blei u la buh ïa u briew ba un ïap? Hato kata ka dei ka daw tynrai ba U Blei u thaw ïa u briew? Ha kaba phin pyrkhat bad ngam jylliew puson ïa kane ka jingkylli. Hato U Blei u buh mo, u mon seh ïa u briew ba un ïap? Bad hato U Blei u thaw ïa nga bad phi na ka daw ba ngi ngin ïap ha kane ka sngi? Nga kwah phin pyrkhat ïa kane ka jingkylli. Bad katba nga dang pynïar ïa kane ka jingpyrkhat ka jong nga ban sngewthuh ïa kane ka jingkylli, kaba nga ïoh ïa ka jubab na ka ktien ka jong U Blei ban jubab ka long ba ha ka shithi ba u Paul u thoh sha ki nong Rom, ka lynnong 6, ka dkhot ba 23, u ong, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Bad nga pynkut na kane ka jubab. Ka jingïap ka jong u briew kam dei ka mon ka jong U Blei. Ka jingïap ka jong u briew kam dei ka mon ka jong U Blei. U Blei um shym la mon ïa u briew ban ïap. Namar um shym la thaw ïa u briew ban ïap. Hynrei U Blei u thaw ïa u briew ban don ka jingïasyllok, ban don kata ka jingïadei bad u briew. Ba u briew un ïoh ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei hapdeng jong u bynriew. Namar kata U Blei um shym la thaw ïa u briew ban ïap. U Blei um shym la thaw ïa u briew ban ïap. Ba ngi mynjur u Paul u ong ba ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Te namar kata, balei ba u briew u ïap? Ka jubab ba nga ïoh na ka ktien jong U Blei, ka kum ka jingthoh jong u Paul, ka long 6 dkhot 23, dei ka bainong jong ka pop. Ha kawei ka sngi ngan ïap ruh ka dei namar ka pop kaba nga nga leh. Hashwa ba ka pop kan wan jia, hashwa ba u briew un leh pop ha ka kper Eden, U Blei um shym la kren shaphang jong ka jingïap. U Blei um ong ïa u Adam, Adam, men sa ïap noh, namar kata ha ka rta ka jong me men sa ïap noh. Hynrei U Blei u buh ïa u Adam ha ka kper Eden. Hynrei namar ka daw jong ka pop kaba u Adam bad ka Im ki la leh, ka jingïap ka wan jia ha sla pyrthei. Namar kata, ka daw tynrai ba u briew bad ki briew baroh kin ïap kam dei namar ba ka dei ka mon ka jong U Blei. Hynrei ka daw ka dei namar ba ka pop kaba u briew u la leh. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, ïa kaei kaba u Paul u ong, hooid, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Hynrei ka jingaiei ka jong U Blei ka dei ka jingim bymjukut ha U Khrist Jisu uba U Trai jong nga bad jong phi. Namar kata nga kwah ban ong kumne ïa phi kiba ngeit ha U Khrist Jisu, ïa phi kiba ïeit ïa U Jisu Khrist, baroh nga kwah ban ong kumne. Ainguh ïa U Blei namar jong U Jisu Khrist. Ainguh ïa U Blei namar jong U Jisu Khrist. Namar kiba ngeit haba ki ïap, kiba ngeit haba ki ïap, kim ïap shuh kum u nongpop. Kim ïap shuh kum u nongpop. Kiba ngeit ha U Khrist Jisu haba ki ïap, ki ïap kum kita ki nongpop kiba la ïoh ïa ka jingmap ei. Ki ïa kum kita ki dkhot. Ki ïa kum kita ki la thied da ka doh bad ka snam jong U Jisu Khrist. Ki ïa kum kita kiba U Blei u la dep ban thied ïa ki. Ki ïa kum ki khun jong U Blei. Namar kita kiba ngeit ha U Khrist Jisu, u nongthoh sha ka kitab Jingpynpaw u ong, suk kein kita ki nongïap kiba ïap ha U Trai. Kiei kita ki nongïap kiba ïap ha U Trai? Ki dei kein kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Na ka jingïap sha ka jingim. Ha kane ka jingïathuhkhana, ka khubor kaba sngewbang tam eh na kane ka jingïathuhkhana shaphang ka jingïap ka jong u Lasarus ka long ba hadien ba U Jisu u la wan ban poi sha kane ka shnong jong u Lasarus, ka khubor kaba best tam eh kaba kwah ban shim na kane ka sngi kumta ka long ba ka don ka jingmihpat hadien jong ka jingïap. Ka don ka jingmihpat hadien jong ka jingïap. Bad ïa kane la pynskhem shuh shuh u Paul, u thoh ïa ki bangeit ba na Korinth, ka lynnong ba 15, ka dkhot ba 20, u ong, kumba ïa U Jisu Khrist la pynmihpat, kumta ïa kiba ngeit ha U Khrist Jisu, wat lada ki la ïap ha kawei ka sngi, kin sa ïa mihpat. Wat lada ki la ïap ha kawei ka sngi, kin sa ïa mihpat. Ngi im ban ïap, bad ngi ïap ruh kumjuh ban im. Ka Mary, ka Martha bad u Lasarus, ki dei ki shipara na ka shnong hapoh Bethany lane Bethania. Bad kane ka shnong ka don kumba 2 kilometer ei na Jerusalem. 2 kilometer ei na Jerusalem. Jisu u ïeit bha ïa kane ka longïing. Jisu u ïeit bha ïa kane ka longïing. Bad ka Baibl ka ïathuh ba U Jisu u la ju leit kumjuh sha kane ka longïing. Haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei, ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong ba 10, na ka dkhot ba 38 pynshem, ka don kawei ka sngi ba U Jisu u la leit sha ka ïing ka jong ki ban ïakynduh ïa ka Mary, ka Martha bad u paralok u jong u, u Lasarus. Ka ïing jong ka Mary, ka Martha bad u Lasarus ka dei ka longïing kaba U Jisu u ïeit haduh katta katta. Ka jingkylli jong nga sha shakhmat ïa kane ka mat pleng, nga kwah ban kylli ïa phi. Kumno ka longïing ka jong nga bad ka jong phi? Hato ngi ïoh mo ïa ka jingïeit ka jong U Jisu ha ka ïing ka jong nga bad ka jong phi? Hato na ka ïing ka jong nga bad ka jong phi ngi pynpaw mo ïa kata ka jingïeit ïa U Jisu Khrist? Hato ngi long mo ki sakhi sha kiwei na ka longïing longsem ka jong ngi ïa U Jisu Khrist? Ka Mary, ka Martha ha kane ka shnong kaba ki don, ki la long kita ki shakri jong U Blei kiba ïeit ïa U Jisu Khrist. Ba u Lasarus u ïeit thep mynsiem ïa U Jisu, ba U Jisu u ïeit ïa u Lasarus haduh katta katta. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, hadien ba U Jisu u don jngai na ka shnong ba u Lasarus u don na Bethany, lane na Bethania, la ong ba haba u Lasarus u la ïap ki la phah ktien bran bran sha U Jisu. Haba u Lasarus u don hapdeng ka jingpang, ki la phah ktien bran bran sha U Jisu. Ba U Jisu u la ïoh ïa ka jingtip ba u Lasarus u la don hapdeng jong ka jingpang. Shuwa ban wan shuh shuh sha kane ka bynta nga kwah pynpaw shuh sha kane ka ktien ka jong U Blei. Ha ka Lukas ka lynnong 10, dkhot ba 38, kaba ong kumne. Hadien kawei ka sngi U Jisu u wan sha kane ka longïing ka jong ka Mary, ka Martha bad u Lasarus, la ong u la poi ha ka ïing ka jong ki. Bad u la rung ha ka ïing ka jong ki. Ka Martha ka la pdiang ïa U Jisu ryngkat bad ka Mary. Ba U Jisu u la rung shapoh jong ka ïing ka jong ki. Ka Mary ka la shong ha ki kjat ka jong U Jisu. Hynrei ka Martha ka la peit ïa la ka jong ka para. Bad ka la shim ïa ka sienjam ban leit sha ka kamra shet ban pynbiang jingbam ïa une u guest lane ïa une uba wan, ïa U Jisu uba wan ha ka ïing ka jong ki. Ka Mary ha ka jingshisha ka la leh ïa kaba dei, bad ka Martha ruh ka la leh ïa kaba dei. Jisu u khlem ong Martha pha leh ïa kaba bakla, ba pha leh ban shet jingshet. Jisu u khlem ong ïa ka Mary, Mary pha la leh tang pha ïa kaba dei, ka Martha ka la leh ïa kaba bakla. Jisu u khlem ong kumta. Ka Mary ka la leh ïa kaba dei, ka wan shong ha ki kjat jong U Jisu ban sngap ïa ka jinghikai, bad ka Martha ka la leh ïa kaba dei, mynba ka rung sha ka kamra shet ban pynbiang jingbam ïa U Jisu. Namar ka dei ka rukom ka jong ki Jiw, ba lada uno uno uba wan sha ka ïing jong ki, ki ban ai bam, ba khamtam lada u sah miet ha ka ïing jong ki, um lah ban shu thiah jingit ha ka ïing jong ki, donkam ban bam ban die, ban ai bam. Ka Mary ka sngewthuh ïa kane. Ka Mary ka sngewthuh ïa kane, ba ka donkam ïa ka jingbam ka mynsiem ha ka jingim ka jong ka. Ba ka Martha ka sngewthuh kumjuh ba U Trai u donkam ïa ka jingim ka jadoh. Namar kata ka Martha ka leh ban pynbam, ka leh ban pynbiang ïa ka jingbam kaba kynja doh na ka bynta jong U Trai Jisu. Ka Mary ka shong ha ki kjat ban pynbiang ïa ka jingbam ka mynsiem na ka bynta la ka jong ka jingim. Haleluya. Haleluya. Haba ka Mary ka la shong ha ki kjat jong U Jisu ban sngap ïa ki jinghikai ba U Jisu u ai. Ka Martha ka la trei kam hangtai ha ka jaka shet ka jong ka. Ba hadien nangta ka la trei, ka la trei, ka la khñium, ka la phai sha U Jisu, ka ong, ko Kynrad, balei mem phah lem ïa ka Mary ba kan wan ïarap ïa nga? Ka khñium ïa U Jisu ba ka la trei marwei hangta. U Jisu u la ong ïa ka Martha, ko Martha, Martha, pha pynkhuslai palat. Pha pynkhuslai palat. Ka Mary ka la wad ïa kiei kiei kiba dei mynsiem. Pha te pha la pynkhuslai palat, Martha. Jisu u khlem beiñ ïa ka jingleh jong ka Martha. U Jisu u khlem ïaroh tang ïa ka jingïaleh jong ka Mary, hynrei u khlem beiñ ïa ka jingïaleh jong ka Martha. U Jisu u sngewthuh ba ka dei ka rukom jong ki ban pynbeit pynbiang ïa U Trai ba wan ha ka ïing ka jong ki. Jisu u ïeit ïa kane ka nongïing. U ïeit ïa kane ka nongïing. Bad haba la ïap u Lasarus katkum kane ka lynnong kaba 11 jong ka Gospel jong u Ïoannis, u Jisu u don sha shiliang jong ka wah Jordan ha ka jaka kaba la pynbaptis ïa u da u Ïoannis nongpynbaptis. U don ha kawei ka shnong kaba hajan jong kane ka wah Jordan, sha shiliang jong ka wah Jordan, ka shnong kaba kyrteng ka shnong Perea. Ba la don ha kane ka shnong, la ba ha kata ka shnong u Jisu u la don ryngkat bad la ki synran. Ba la leit sha kata ka jaka kata ba long ban shongthait shipor hadien ki jingïalap, hadien ki jingïalap ki jong u baroh, ban ïalap ïa ka gospel, ban ïalap shaphang ka hima ka jong U Blei. La don ha kata ka jaka ban shongthait, ban pynjahthait ïa la ka jong ka met ka jong u. La don ha kata ka jaka. Kane ka shnong Perea, lane kane ka shiliang jong ka wah Jordan kaba la ong da ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 10, ka lynnong ba 40. Ka ïathuh ïa nga bad phi ba u Jisu u la don ha shiliang jong ka wah Jordan, ha ka jaka ba u Ïoannis mynnyngkong u la ju pynbaptis. Te hangta u Jisu u la sah. Hangta u Jisu u la sah. Ba long ha kane ka shnong ba u Jisu u sah, ka shnong ka long kumba 20 miles away na ka shnong kaba u Lasarus u don, na ka shnong Bethany. Ka long kumba 20 miles away. Bad shi sngi lynti ban ïaid, shi sngi lynter ban ïaid naduh na shnong Perea ban poi haduh Bethania. Shi sngi lynti ban ïaid. Haba u Lasarus u la don hapdeng ka jingpang, ka Mary bad ka Martha ki la phah ïa u nonglam ktien sha ki. Kane ka Mary ka ïeit ïa u Jisu haduh katta. Ka Martha ka kynmaw ïa u Jisu ba u dei U Trai jong ka jingim ka jong ki. Namar kata ki phah ïa kane ka khubor ba long, kylliang kein, kylliang kein ban ïathuh ba u Lasarus u don hapdeng ka jingpang. Bad kumta ki la wanrah khubor, la leit ban rah ïa ka khubor ban ïathuh ba u Lasarus u don hapdeng ka jingpang. Hynrei ba la wanrah ïa ka khubor, Jisu um ong tang u ïohi ïa u Lasarus u don hapdeng ka jingpang. La ïathuh ïa ka khubor ba u Lasarus u don hapdeng ka jingpang. Hynrei u Jisu u tip ba u Lasarus u la ïap. Jisu u tip ba u Lasarus u la ïap. Ka dkhot kaba 12 bad kaba 13 ka ong, ynda kumta ki synran jong u ki la ïa ong, ko Trai, lada un ïohthiah, un ïohthiah bha. Hynrei u Jisu u la kren shaphang ka jingïap jong u. Te ki la ïa mut ba u la ong shaphang kaba jahthait na kaba ïohthiah. Ko Trai, lada u la ïohthiah, un jin da la ïohthiah bha, ong ki synran. Jisu u tip ba u Lasarus, ym tang ba u pang, hynrei u Lasarus u la ïap. Ka jingkylli ka long, balei kein ba u Jisu u pynslem haduh saw sngi hadien ba u tip ba u Lasarus u la dang ïap? Balei u Jisu u pynslem haduh saw sngi? Shi sngi lynti ka dei ka jingïaid lynti ka jong uta u nongrah khubor ban poi sha u Jisu. Nangta u Jisu u la shong sa ar sngi, ong ka ktien ka jong U Blei, ha kata ka jaka. Bad hadien nangta u la ïaid sa shi sngi lynti ban poi pat shapoh Bethany. Bad ka lynti kaba u ïaid ka dei shi sngi lynti. Namar kata ynda ba poi u Jisu hapoh jong kata ka shnong ha Bethany, la shem ba u Lasarus u la ïap. La shem ba u Lasarus u la ïap. Balei u Jisu u pynslem saw sngi hadien ba u tip ba u Lasarus u don hapdeng ka jingpang? Saw sngi la lah ban pyndep shibun kiei kiei baroh. Saw sngi la lah ban leit jingleit sha ki bun tylli ki jaka. Saw sngi la lah ban pyndep shibun ki homework ki jong ki. Saw sngi la lah ba u bapang u la lah ban koit noh na ki jingpang ki jong u. Saw sngi uba ïap u la lah, uta uba ïap u la lah ban sngewthuh noh ha lum jingkep. Saw sngi ka dei ka sngi kaba duh jingkyrmen ïa ki Jiw, ba kumjuh ïa ka Mary, ïa ka Martha bad ïa kata kiba wan ban sngewlem ïa ka ïing ka sem jong ka Mary. Balei nga ong saw sngi ka la dei ka jingduh jingkyrmen ïa ki? Balei nga ong ba saw sngi ka la dei ka jingduh jingkyrmen ïa ki? Hynrei saw sngi ha u Jisu ki dei ka sngi jong ka jingpyndon burom ïa u Kpa. Saw sngi ha u Jisu ki dei ka sngi jong kata ka jingpynskhem ïa ka jingngeit jong ki synran ki jong u. Jisu u ong, ka bha ïa nga ba ngam shym la don hapoh Bethany ha kane ka por, khnang ba phin ïohi ïa kaei kaba un sa leh bad kumjuh un pynskhem ïa ka jingngeit ka jong phi. Na ka bynta jong phi, u ong, nga sngewkmen ba ngam shym la don hangta ba phin ïoh ngeit, hynrei ïa ngin ïa leit sha u, ong u Jisu ha katkum ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba 14. Hynrei kaba kham kordor ïa kine ki saw sngi kiba u Jisu u la pynslem ka dei ka saw sngi kiba u Jisu u la wan slem sha kata ka jaka ba u Lasarus u la ïap. Ki dei ki saw sngi jong ka jingpynmihpat ïa u briew uba la ïap. Ki saw sngi jong ka jingpynmihpat ïa u briew uba la ïap. Ki saw sngi jong ka jingsngewsih pynphaiñ ïa ki jingmong, ïa ki dohnud kiba la mong. Saw sngi kita ki jingpynkhiah ïa kata ka mynsiem kaba la pang jong kita ki hynmen ki para ki jong Lasarus. Saw sngi ki jia jingkyrmen biang ïa ki. Haba ka jingkyrmen ka la kut, ki saw sngi kiba u Jisu u slem, ki dei ki sngi jong ka jingpyndon burom, ki sngi ban pyndep ïa ka plan ka jong U Blei, ki sngi kiba U Blei u kwah ban pyndep ïa kiei kiei baroh, ki sngi kiba u Jisu u mut thmu ban pyndep ban pyndon burom ïa U Kpa uba ha bneng, bad ki sngi ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ki synran ki jong u. Ka jingslem ka jong u Jisu, ka dei namar ba u Jisu u kyntait ban wan. Ka jingslem jong u Jisu ban wan kam dei namar ba u Jisu u la klet ban wan sha ka ïing jong u Lasarus. Ka jingslem jong u Jisu kam dei namar ba u Jisu u leh lynti. Kam dei kata, hynrei ka daw ka long ka jingslem ka jong u Jisu, ka jingpynslem ka jong u Jisu saw sngi, ka dei ban pyndon burom ïa U Kpa. Ha ki briew la long ba slem, ha ka Mary ka Martha ka la slem, hynrei ha u Jisu ka dei ka ïa ka por kaba biang. Ha ki synran ka la slem bad ka por, hynrei ha u Jisu ki saw sngi ki dei ki sngi kiba biang. Ka dei ka por kaba biang tam eh. Na ka bynta ban pyndon burom ïa U Kpa, na ka bynta ban pynskhem ïa ka jingngeit, na ka bynta ban buh jingkyrmen ïa kine ki bym don jingkyrmen shuh, bad khamtam eh ban pynpaw ïa ka burom kaba ha khlieh tam eh jong U Kpa uba ha bneng. Bun sien ha ka jingim ngi sngewkyrkieh bha. Trai, balei mem jubab noh ïa nga, nga la duwai kata ïa kane ka jingduwai. A Trai, nga la ïathuh ha me ïa kane ka jingïashem jong nga. A Trai, peit seh kine ki jingeh ki jong nga kiba mad. A Trai, peit seh kine ki jingeh jong ka jingim, A Trai. Ba ngin sngew slem palat ba U Trai un shym jubab. Hynrei phi tip ne em, Trai u leh ïa kiei kiei baroh ha ka por jong u. Ap ban ïashah ïa ka por jong U Blei. U Blei u leh ïa kiei kiei baroh. Un pyndep ïa kiei kiei baroh ha ka plan, ha ka por jong u. Um ju slem palat tang khyndiat ruh, bad um ju kloi palat tang shi second ruh. U wan ha ka por kaba bit kaba biang, u wan ha ka por kaba dap pura, ka por kaba khlem jingpura. Kata ka dei ka por jong U Trai jong nga bad jong me, U Jisu Khrist. Haba U Jisu u la wan ryngkat bad la ki jong ki synran, ki la poi ha ka shnong Bethani. Bad haba U Jisu u la poi ha ka shnong Bethani, ka Martha nyngkong eh ka la leit mareh bran bran, bad ka Mary ka la shu shong ha ka jaka ka jong ka. Ka Martha ka la leit mareh bran bran ban tan ïa U Jisu, ka ong, Kynrad, wan seh sha ïing jong ngi. Bad lada U Jisu, u ka ong kumne, Ko Jisu, lada me la don ma me ha ka ïing ka jong ngi, une u para jong ngi u Lasarus un ym jin da la ïap. Un ym jin da la ïap, ka ong ka Martha ïa U Jisu. Ko Trai, lada me don hangne, u para jong nga un ym da la ïap. Hynrei mynta ruh nga tip. Hynrei mynta ruh nga tip ba kiei kiei ruh kat kiba men pan na U Blei, U Blei un ai. Hynrei U Jisu u la ong ka, u para jong pha un ïoh mihpat. U para jong pha un ïoh mihpat. Ka Mary bad ka Martha, ko Trai, lada me don, u para jong ngi un ym jin da la ïap. U Jisu u tip, u ïohi ïa kane kawei. Hooid, u Lasarus u la ïap. Hynrei u ïohi ba u Lasarus un sa khie pat na ka jingïap. U ïohi ba u Lasarus un sa mihpat na ka jingïap. Bad u ong, nga long kata ka jingmihpat. Bad uta uba ngeit ha nga, uei uei baroh uba ngeit ha nga, la u la ïap un ïoh ban mihpat. Kata ka dei ka ktien na U Trai ki trai, U Blei jong ki blei, U Syiem halor jong ki syiem, U Syiem Jisu u kren ïa kine ki ktien ba uta uba ïap bad uba ngeit ha nga un sa ïoh ban mihpat. Haba U Jisu u la ïohi ïa ka Mary ba ka ïam bad ka pisa mynsiem, bad ka jingsngewduh noh, ka jingkthang ka mynsiem ba la duh noh ïa la jong u para. Jisu, ka lynnong kaba 11, ka dkhot ba 35 ka ong, U Jisu u la ïam. U Jisu u la ïam. Bad haba U Jisu u ïam, ka don ka jingtngen. Ka don ka jingtngen. Ka don ka jingpyntngen, ka wan ka jingpyntngen haba U Jisu u ïam. Balei U Jisu u ïam? U ïam ka daw ba u sngewthuh ïa ka jingpait dohnud, u sngewthuh, u ïohi ïa ki ummat, u ïohi ïa ka jingpang, u ïohi ïa ka jingsngewsih, u ïohi ïa ka jingkthang, u ïohi ïa ka jingsngewduh noh jong ka Mary ïa la jong u para jong ka. Namar kata U Jisu u ïam. Namar kane ka daw U Jisu u ïam. Bad haba U Jisu u ïam, ka don ka jingpyntngen ïa ka ïing ka sem jong ka Mary. Jisu u la ong ïa ka Mary ka Martha, u ong, ïa ngin ïaleit sha kata ka lum jingtep. Ïa ngin ïaleit sha kata ka lum jingtep kaba la tep noh ïa u Lasarus. Bad kumta ki la ïalam ïa U Jisu sha ka jaka kaba la tep ïa u Lasarus. Bad haba u la poi ha kata ka jaka kaba la tep ïa u Lasarus, U Jisu u la ong, U Jisu u la ong, u la ong ïa kine ki briew baroh kiba ïeng hangta, u ong, to weng noh, to khlieh noh ïa uto u mawkhang, to khlieh noh ïa uto u mawkhang. U Jisu u ong, weng noh ïa uto u mawkhang jong ka jingtep. Ka Martha ka ong, ka Trai, a Trai, kata la sngewthuh, la long saw sngi Hynrei U Jisu u ong to khlieh noh, to weng noh ïa uto u mawkhang. Ïa u mawkhang la weng noh. Ïa u mawkhang jong ka lum jingtep la buh ïa u Lasarus la weng noh. Hynrei nga ong ïa phi, hynrei nga ong ïa phi, don u mawkhang jong ka jingartatien jong ka Martha. U don u mawkhang jong ka jingpynngeit jong ki Jiw ha kata ka lum jingtep. Kiba la wan, kiba la ong, ïa, ïa, ngin ïaleh, ngin sap lari, ngin peit lari. Aïu ba une U Jisu u leh ïa une uba la ïap noh? U mawkhang jong ka jingartatien jong ka Martha u don hangta, u ïeng ha kata ka jaka. Bad u mawkhang jong ka jingbymngeit jong ki Jiw u ïeng ha kata ka jaka kaba u Lasarus u la theh ïa. Hynrei nga ong ïa phi ïa kawei. Hynrei nga ong ïa phi ïa kawei. La khlieh ïa u mawkhang ba la tep lane la buh ïa ka met ka jong u Lasarus. Kine ar tylli ki mawkhang ki ïeng ha kata ka lum jingtep, ha kata ka jaka ba la tep ïa u Lasarus. Ki Jiw ki ong, ha ka jingngeit ka jong ki ki ong ba hapoh jong ki lai tylli ki sngi ka mynsiem ka jong u briew ka la lah ban don ha syndah jong kata ka met. Bad ha kano kano ka por, lada uno uno u briew u ïap hapoh jong lai sngi, uta u briew u lah ban im pat. Kata ka mynsiem ka lah ban phai pat sha kata ka met ha kano kano ka por hapoh jong ki lai sngi. Dei namar kane ka daw balei ba U Jisu um shym la wan noh hapoh jong ki lai sngi? Ka daw ka long ba lada U Jisu um wan noh, ki Jiw kin ong, oh, kato kam dei ka kam bah ka jong U Blei. Kato kam dei ka kam bah jong U Jisu Khrist. Oh, kam dei ka kam bah. Hynrei ka mynsiem ka la leit phai biang sha ka met jong u Lasarus, namar kata u Lasarus u la im biang. Dei namar kane ka daw U Jisu u pynslem ban wan hadien saw sngi. Wan hadien saw sngi. Jisu wan hadien saw sngi. Ka daw ka long wan hadien saw sngi. Ka jingkyrmen jong ki Jiw ka la duh. Lasarus la kut speed kato. Ka mynsiem ka la shym wan phai, la kut lai sngi lai miet. Ka Mary ka Martha. Khamtam eh ka Martha ka don hapdeng jong ka jingbymsngewthuh sngewthaw, la u Trai un pynïap ne em ïa u. Namar kata ka ong, katta la sngewthuh ko Kynrad. Jisu u ong weng ïa u mawkhang. La weng ïa u mawkhang. Bad Jisu u rung shapoh jong kata ka jaka. Rung shapoh jong kata ka jaka. Nga ong ïa phi, la ki mawkhang jong ka jingbymngeit bad ki mawkhang jong ka jingartatien ki don hangta. Hynrei ym don kawei ruh kaba lah ban khang ïa U Trai ban pynim pat ïa u Lasarus na ka jingïap. Hadien ba U Jisu u la leit sha kata ka jaka kaba la buh ïa ka met ka jong u Lasarus, u la rung hapoh jong kata ka jaka bad u la poi shapoh jong kata ka jingtep jong u Lasarus. U Jisu u la ong ïa kine ki kyntien haba ngi pule ïa ka dkhot kaba 41. Ynda kumta ki la khlieh noh ïa uta u mawkhang uba la don ha kata, uba la don ha kaba la buh ïa uta uba la ïap. Jisu te u la khmih la ki khmat bad u ong, Ko Kpa, nga nguh ïa me ba me ju sngew ïa nga. Ko Kpa, nga nguh ïa me namar me ju sngew ïa nga. Ha lum jingtep U Jisu u la duwai. Ha lum jingtep U Jisu u la duwai. Bun ki ong kumne, balei U Jisu hap ban duwai? Lada U Jisu u dei Blei ba lah ban pynmihpat ïa ki ba ïap, balei U Jisu hap ban duwai sha U Kpa? Phi tip, kam mut ba haba U Jisu u duwai, kam mut ba U Jisu um lah ban pynim pat ïa u Lasarus. Hynrei ka dei ban pynskhem ïa kaei kaba U Jisu u ong. U Jisu u la kren shai sha ki bynta kiba shakhmat, u ong, nga long na U Kpa, bad ïa kaei kaba U Kpa u phah ïa nga ban leh, ïa kata kein nga wan ban leh. Ban pynshisha ïa kane U Jisu sa shisien ha ka lum jingtep jong u Lasarus u ïeng, ha ka jaka kaba la tep ïa une u briew ba la ïap u ïeng, bad hangta u phai sha U Kpa u duwai u ong, Ko Kpa, nga tip ba me ju ïohsngew ïa nga, bad nga tip ba me ïohsngew ïa nga ha kane ka kynti kaba mynta. Bad hadien nangta U Jisu u la pyrta ha ka dkhot kaba bud. Te haba wat, nga te nga tip ba me ïohsngew ïa nga ha la ka sngi. Hynrei nga la kren na ka bynta une u paidbah uba ïeng baroh sdang ba kin ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Te haba u la kren ïa kine kiei kiei u la pyrta da ka ktien kaba jam u ong, Ko Lasarus, to mih noh. Ko Lasarus, to mih noh. Jisu u pyrta jam, Ko Lasarus, to mih noh na ka lum jingtep. Ka lum jingtep kam don bor ïa me. Ka jingïap kam don bor ïa me. Namar U Kpa ba ha bneng u dei U Trai, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, U Blei ba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Namar ka baroh ka pynshai ïa nga sa shisien, ym don kawei ruh ka bym lah ban Blei. U pyrta ïa kine ki kyntien. Bad Augustine, uwei na pdeng ki kpa tymmen jong ki Jiw, u Augustine u ong kumne, u ong kumne, lada dei ba U Jisu ha kato ka sngi ba u leit ban pynmihpat ïa u Lasarus na ka jingïap, lada dei ba U Jisu um shym la khot ïa ka kyrteng jong u Lasarus, lada dei ba U Jisu um shym la khot ïa ka kyrteng, u ong, Ko Lasarus, to mih pat. Ko Lasarus, ko Lasarus, to mih noh. Lada dei ba U Jisu um shym la khot ïa ka kyrteng, u Augustine u ong, ki jingtep baroh kiba don ki jingtep baroh kiba don hapoh ka khyndew. U ong kin jin da la thylli, kin jin da la ang, kin jin da la pait dang, bad ki met ïap baroh kin jin da la mihpat ha kata ka sngi. Lymda dei U Jisu, lymda dei U Jisu khot ïa ka kyrteng ka jong u Lasarus. Namar ka hukum ka jong U Trai, ka hukum ka jong U Trai, ki shngaiñ ki bym don jingim shuh, ki sop doh biang, ki sop smuh biang. Ka met ka bym don jingim shuh, ka bym don mynsiem shuh, la ai mynsiem biang ïa ka sa shisien. Haba U Trai u hukum da ka sur ka jong u. Kane ka dei ka sngi ba ngin mih noh na ka jingïap sha ka jingim. U Lasarus u la mihpat na ka jingïap. U la ïehnoh ïa ka lum jingtep. U la law noh ïa ki jaiñphong na lum jingtep. Law noh ïa ki jaiñphong ki jong phi ruh kumjuh. Kiba sma itung, kita ki jaiñphong jong ka jingbymngeit. Buh noh ïa ki. Namar ka jingbymngeit kan khanglad ïa phi ban ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Law noh ïa kata ka jaiñphong jong ka jingartatien na ka met ka jong phi. Namar ka jingartatien kan khanglad ïa phi ba phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Law noh ïa ki baroh. Law noh ïa ki jaiñphong jong ka jingbymngeit. Law noh ïa ki jaiñphong jong ka jingartatien. Law noh ïa ki jaiñphong jong ka pop. Shah ïa U Trai ba un pynphong ïa phi da ka burom kaba khraw jong ka jingmihpat, ka met jong ka jingmihpat ka jong U Trai. Bad ha khmih, Jisu u ïeng ha khmat jong kata ka jingkhang. Jisu u ïeng ha khmat jong kata ka jingkhang jong ka lum jingtep. Bad haba U Jisu u ïeng ha khmat jong ka jingkhang ka lum jingtep, ha khmih, uba ïap mynta u ïaid ha khmat jong baroh. Uba ïap mynta u ïaid ha khmat jong baroh. Nga kwah ban buh ïa kine ki jingmut, ban buh ïa ka jingpyrkhat ka jong nga jong phi ban buson ka long, haba U Jisu u wan hiar sha ka krem, sha ka krem, sha ka krem jong ka jingïap. Haba U Jisu u wan hiar sha ka krem jong ka jingïap, wat ka jingtep ka aiti im ïa u briew uba la ïap kum uba im ha khmat jong U Trai. Haba U Trai u wan hiar sha ka krem jong ka jingïap, wat ka jingtep ka aiti im ïa u briew uba la ïap ha ka kti jong U Trai. Ka jingjngai kaba 20 mile na Bethany kam pynkhanglad ïa U Jisu ban wan ban pynim pat ïa u Lasarus. Ka jingtep kam lah ban buhrieh ïa u briew ba dang im. Lasarus um dei u briew ba ïap, um dei u briew ba dang im ha khmat jong U Jisu Khrist. Ka jingtep kam lah ban buhrieh ïa u briew ba im. U mawkhang um lah ban khang ïa ka jingpynim ka jong U Trai. U mawkhang um lah ban khang ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Bad ka jingïap kam don bor ban bat ïa uba ngeit ha U Khrist Jisu. Bad lada ngi ngeit, lada ngi ngeit, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngin ïoh mihpat lem bad U Khrist Jisu ha kawei ka sngi. Namar U Jisu u long ka jingmihpat jong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Na ka jingïap sha ka jingmihpat. U Trai un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi baroh kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Un ai bor ïa phi ban im ka jingim jong kita kiba la mihpat da ka jingmihpat ka jong U Trai jong U Jisu Khrist.